sing kwa ban kran nagaktin ka jong play but kata ka day baga jing bishar kalajan. Okay? Ka jing bishar kalajan. Kili ye para marjan jong filapan kre ka jing bishar. Lada hak ni ka sitang singi try uwan ya ka ban bishar yang nga ba dia pi. Try ngin long hok hak kata ka jing bishar ka jong try manong try ngaladap mere. Nomor ke Bible ke batai, hoi habang akran sepang ke jing bishar habban batai badon arti ke jing bishar hakaktin ke jong oblay. Ubah hok ubah yo diang ya ke jing penemru, uhaban ya lengba ke jing bishar. Bat uta ne kata ke bampat pediang ru ya ke jing penem kiru kinya lengba ke jing bishar. Bat kani ke jing bishar kanum day kumjo. Namar ubahok haba udan hakata ka jing bishar kaktin ke jong blay ka ong na ka arkorin ganong ka basan ka dikot ka bashipo. Namar kadai ban penyang yang baro akmat ke jing song bishar Chris bawai unyo pedang ladi ya kita ki iru lale akmat jong u ka bokum kita ba ulale labha lasnio. Kaktin ke jong blay ka ong ya way uhaban niyo ban yeng lane kaktin parengkong apia kabamot uhap bandan kabamot onom la ban lat uweiro way uhapan yeng badi kini ke jaka balaong ke jingshong bishar ukris. Okay, ke jingshong bishar ukris kan ma ukris un bishar har kini ke jing bishar he ba ubangai unyeng way ubangai lane ubala pediang ya ujisu kemunong penem unyeng hagani ke jaka bau try un bishar ya ulani yaka katkum ke jingle ka ba ulale hadin ke jing priang ya utrai hakado ulale ayu la ka ba ne ke basniu bar kaktin ke jomblek ong balay on yeng namar hakani ke sngi habangi yeng akmat ke jong utrai on bishar on ayangi ya kata bangi ong kapang sengat. Okay, kapang sengat ngangit laju ruai pinon pang sengat ne em. Hakani ke jaka ubangai unyo diang ya ke pangsengat. Ya ke? Ya ke pangsengat katkum ke jingle ke jong u ha kado. Jingle ha ke? Ha kado. Klamong ha kamen sim. Ha ke? Ha kado. Kabamut cisin bangalanget ya utrai ha kamen sim ngahaban peni ya kata ha kado jonga bat ke jing trei ke jonga ha ki jingle jonga. Bat ka ke bangangale ha kata kado on bishar yanga katkum kata ka jingle bat ba on ayanga ya kita ki pangsengat hakaktin ke jomblay ka ong kumbah nyoteli ki pangsengat bat hakani ke singan numlet ban hikai pangsengat ka banengkong pinlap ngachu ay pi ki dikot pila ban ya tho stat lada pisngau don kam hakawe ka poringin se hikai ka bayadei bat ka pangsengat ka banengkong do ka pangsengat ka de ka pangsengat the crown of life lande ka pangsengat jongga jingim pinlap ya kata na ka shitiu jacob ka lenong ka banengkong ka dikot ka kat ar pinlap kani ka de ka pangsengat ka banengkong ubangai unyo jiang ka ba ar ka de ka pangsengat ka bam jot sho lane ka bam put sho kabanengkong ka di ka pangsengat jong jingim kabaar ka di ka pangsengat ka bampot lani ka bamjot shu kata ka di na ka way korin ka lanong ka ba kendai ka di kot ka ba arpusaw hado arpunyo way korin kendai arpusaw hado arpunyo kabalay ka di ka pangsengat jong ka jingkemen ka pangsengat jong ka jingkemen Badia kata pin syam na ka wait tasluni ka lenong ka baar ka dekot ka ba katkandai hadu arpo ka basaw ka de ka pangsengat jong ka hok ka pangsengat jong ka hok ya kata pin lap na ka artimati lenong ka basaw ka dekot ka basan hadu ka bapra pin lap ya kata ba ong ka pangsengat jong ka hok ka basan ka de ka pangsengat jong ka burom kata pin syam na ka wait petras san dekot ka baar hadu ka basaw ka bahenriu ka de ka pangsengat jong ka jingjob pinlap na kitab jing penpau ka lenong ka balai ka dekot ka bakatway ka pangsengat jong ka jingjob bat ka bakado ka pangsengat ki matas ki baong ki ba yapno na ka benta utrai kinyo diang ya kata ka pangsengat kitab jing penpau nong ka bahenriu ka dekot ka bakendai kini ki de ki nyoteli ki pangsengat ki bangai ki nyok diang
haba kilek bandon hagata ka jingshong bishar ukris kabamot iway pe iway nangi nginyo diang ya ka pangsngat amen balay ka ding pangsngat nginyo diang fineken mau por batho ya ka bible kampam ya ka testament ka batumai la tho hakaktin greek but kani ka culture jong ka greek ka jurba hagato ko por wat ladala sanshar dakirom Day namar kata la pipet wat ka kentai samla haba ka yatho ngadong evi berobor kendeng pangsngat haga klik ke jongka bat kata ka peniru bakadang long samla bar kendeng ya kita pangsngat jongka ka peni bakumno baka yo ya ka burom namar baka pendon burom ya utrai haga sngi jongka jingken tiu kurim ken bat kani kidi ka benta baki banget haga to por kim yo handai utrai ukular ya ki hakiktin gadong evi hakini ki shiti bawang lada pilong ki ba job dok ke jongpi kum ki bangai ngan ai ya ka pangsngat na ka banta jongpi amen kan ma ba iwei pe iwei nangi larangi job ha ka jingim ke jongi ha ka ni ka ba khanja do bangin em kat kum ka tin ke jomble ha ka ta ka sgi bangide ban yeng ha ka jingshong bisharu krisem ngin yo pangsngat kan mau ka pangsngat kan batai ya ka ai ka bangi la le ha ka ni ka do hadin jong ka jing kala ka bomot hari ka don pat sakawai pat ka jing bishar kamkut tangan ni kajing bishar namar hang ni ki bamnget kinum dan kawai pat kajing bishar pin shem na kitab jing pen pau kalenong ka ba arpo ka dekot ka ba katway ka ba ong ka kat bali ba kraw okay ka kat bali ba kraw but hang ni kajing bishar nganong epi pin sngo pla ki don ki briu menta ki don apo hedes ki don ha dujok kim tip balai ba ki don ha dujok namar pat shem la bishar yaki kinong ngidon le iu hang ne ngila le bha ngila im ke jingim ke bha berai pat ngidon hang ne hapo dujok na bar pat bishar hare hagni ke por on bishar yaki belai on bishar ba on batai belai be pidon hang ta namar ken mau ke dujok kamdai ke jaka ke ba khaddu jong ubriu uba em hakapop ke bible ke ong lada pipuli na kaktin ke jomblay na gospel Matias nong ba arpusan ka ong bet ya ka dujok la tau nam tau setan bat ki angel ke jongu klem tau na ka benta jongi ki brio hare habau brio ulek sa kata ka dujok nganong ipika bible kong what ya kata ka dujok on bread no bat kata ka dujok on bread sa ka punggading bat ki brio nang ta na po dujok laning iong gawe kenti na kaktin greek bangi ong ga hades bat kata ka hades kan ai no ya kita ki bayap But kita ki ba yap baro baron hang ta ba kata kasngi on bishar ki. But ada pipuli no de khot ka ba khatwai terte so ba pulilem pastor fair hang ni ka por kita jing pen pau kal nong ka ba arpo de khot ba khatwai terte ka ongum no. But ngaloi I ka khat bali ba kraw ba yuta ba shong halor jongka nakmat jong u ba ka khndo ba ka beneng le phet ti ya ka jaka om sumla shamsu yaki bat ngalai I ki bayap ki barit bat ki bakraw ki de yeng khmat ka to ka khat bala plit ya ki kitab bala plit ya ka wei pa ka kitab ka belong ka kitab ka jingem tal bishar kita bayap na kita ki ek iru ki bala tho ha kita ki kitab kat bokom ka jingle jungki te ka duriau kal IT no ki bayap baldon haka bat ka jingyap bak hadas kil IT no ya kita ki bayap ki baldon haki til bishar wei pa wei baro kat bokom ka jingle jungki Fi hang ni ka batai ka bible kong what ka hedes ka IT no yakiru yap jongka. Habala IT no belai ba on bishar. Namar kini kiladon hang tak yang belai ngipoi. Ka nuksa kalong tang bola kem pulit kamut ada bishar ya fi. Da kem pulit ya fi ura syatanat. Hare ada bishar pishong haka along. Bar pihap ban pendep ka ban syong haka to along kat kum ka to jing bishar bala ai ya fi. Dai nama kata utu ruspa aba upoi ongam sutu belai ngapoi hang ni jaka. Dai nama kata oye keren baru Abraham kendet belai ngaplet iki kemat. Ki bebon ba kin ya kendet belai on plate ya kata kemat hang ta. But what u banget mentah aba udah kelat paru empat bishar yo. Hadin ke jingyap badon ke jing bishar. Hada ke Bible ke batai ke jingyap ke jingyo tiak namar u banget mentah aba u yu upoi ba ong ga paradise bat ke jaka ba yo tiak. Balai ngidon kam nganong fi ya ka pangsngat namar yang ngiru on sa peniang bat on sa batai ya ke jingle ke jongi ya ke jingle jongi kum ki bangai kum ki bangai
Uji su lang ba kata ai ka we kan nuksa hakani ka por la kat badang em kum banget ngide ban em kum no. Ngide pet hakani ka sngi kata ka de naka gospel jong Lukas kalanong ka kan rio. Kani ngide ngala ban ong yefi. Kidon palat arpo arteliki ki parable lani ki parsi ke ba uji su ukran. But kani ngide ka we na kita ka parsi ka ba na ka ba tam ya ka ban sunto. Namar balai hangni ngelap kini ke parsi ke bakran syapang usordar bamhok syapang mano usordar bamhok bat kini ke parsi ke ba etam yang ladang ngim sutu kala banyalam yang isya ke jing bakla namar hagane ke parsi ladang ini pulih hagane ke por kerpat i pasofer ngine pulih dong ke dekat ke banengkong haduk ke ba khatlai ko ongum no Ula ong rudek senral ju ladan wayu beriu spa bolden usordar bat yauni la mudai u udah penserwano ke badan ke jong te lokhat yu bol ong ke ni bayo skos phang jong me to ag jing kenya ka kam sordar jong me na ba memla asu bolong sordar lokum tau sordar ul ong haladi kum nungan le na bokon ra jong sa shimno ya ka kam sordar jong ban pu kendo ngamla melet makiang skole ran ngalakut jingmut kum nungan le bahaba on bidaino yanga na ka kam sordar ken khot yanga siki yang jongki te bolam hakot Hau yo wei po wei na ke bekit ram no kenral jungu ula keli yo beningkong kan no ma kit ram no kenral junga ula ong te si spa mon gom phniang te ula ong u to shim ya ka kot kular shong ru kumni ba tho san pho alo kum taw la keli yo wei pat meru kan no ma kit ram utilo ong si spa mon u ko ula ong uru to shim ya ka kot kular tho ru pra pho te u kenral jungu ula yaro yo to sordar bomhok namar bola le sian ni bagi khun jong ni ka perthai kamsian hakala ka pateng benriuhi ban ki khun ka jingshai ngaru ong api tu perlong iladi kilok tak spa bom hok ba on dala poi ka bekut kin pedang ipi syakit ki yeng bom jukut jaru bolong bala man shania ai bakandiat ulong bala man shania hak ba shibon ru ba jar ubolong bom hok ai bakandiat ulong bom hok hak ba shibon ru namar kata ada phem chuna long bala man shania sapang ka spa bom hok oi ban shania yapi hak spa ba shisha bala ada phem chuna long ki bala ban shania bak jong wei pat wei ban IT ya pi ya ka kam ka balong ka jong pi omdan u shakri bala ban shakri arngut ki kenran lani un isi ya wei bat un ye ya wei pan lani un bat ya wei bolun dat ya ta wei pan phemla ken ban shakri yo blai pat ya spa pi kane gede ka ba ka parsi ka ba hangne bu trai ayam namar upanya nujor kata ka parsi ukran bat ka spa bat ka spa haktin pareng kong memon lani ngala benong fi gawe ke bentam mani pisa ya kai pisa uan ra ya kani nuksa ka baper bat kani pinlap hakiwe ke gospel pinlap tangani gospel Lukas bat kani pinlap hak gospel Matius sakal nong ga ba arpusan sapang kata kitalen bala ai ke kitalen san ar bat iwe bat katalen kan mau ba kawe katalen ka shongdor bat ka jingtrei ka basisnam bakan no kabashisnam de kata wanum khan be wei talen de beret namar kala shong dor bat ka jingtrei shisnam ka wei ka talen kamodon ubala yo ya ka jingtrei ka basansnam uyo ya kata banna kata ule kum no don ubayo arsnam bat uta wei uyo ya kata ka jingtrei ka bashisnam ka bamot la ayaki bat ula let nang tabat usawan ban bishari ki bat hangane ka jakaro labatai hangne u Jesu u yakran hangane ka jaka bat ki senran jong u bat u ong yakane ka benta bat kane pitep u sngap ba hangne u ong ne ula ong ru de haki senran jong u haki ai ong lamat nga senran kane u klam kran pai ba u klam kran niu pai ba u kran tang bat ki senran ki jong u kan mau kidon ki parsi ke ba u ki kran bat ki pai ba hari kani ke de ka parsi ke ba ya per ba tang marsen stang pen sung tho ukran bat ki senran la banong ye fi ukran bat ki bangai bat no bat bangai kani ka parsi ka thau yanga bat ya pi ki bangai ken amen today namar kata what let ya kani ban shim shaki bangai kani ka parsi ka kran yangi ka kran yanga ka kran ya pi amen
Tadi namar kata angin suto ya kan orang fikir ke ba namar balai haba buat ya ki namar bonsen ngi pule uji su haba wan kran ya ki senran ukran dak ba kila ke bakin suto hari hang ne wan wat haki senran ro usdang ya ka ban kran namar balai kini ki senran jang uji su ke Bible ngetip na Gospel Yohanes ushimno na ka saipan ne na kata ka treasury ne na kata ka jing pelang pisa ke jong Jisu ban pelot ken don baong bangala don aspa shekel onom la ban dap ban besar ya kini kisah na jarngot ken but kum ta ter uyo ibha haba ka por bakiwan pan ya kata ka khajana no Jisu uang yo Petros kelek tong dok ha ya une balakot wan mameto bot yang angan pelong ya me unong tong briu uang biang ya utau juhi kelek tong dok ha men yo utau dok ha sa shem nang ta sa aya kata ka khajana ya me bat yang a haki babon ba benta banganong efi haka testament tamai bakran bhasha panga pisau de Jisu but kanili menta upoi senon ban kran haka bayadei but kisenran ki jongo fi talent gede ga pisa wanum perkhat talent gede ga pisa ka chingkamai ka basisnam shi talent ka shong dor kata hangiru uwan ban yakran bat kisenran namar balai fitip ladang ngabat no pi kum ki bangai ngi bakla ka ne ka benta ngi bakla ka chingem ga jongi ngi bakla ya kai ya ka jingem ga jongi usdang ban kren bat kisenran bat usdang ban ong yakiba ladon uwei ubaruspa kan mau hangne uruspa thau ublay thau ya ukris thau ya unong bishar uta udai uruspa harangin lengo habang ipuli pat sapang badon ru uwei usordar bat hangne sordar mot hakaktin pareng baong manager but udan utau manager lane utau nong penya ya kakam utau beruspa uai ya kata kam ha utau sordar ba uni usordar ula ban penya ya kata kakam hari uni sordar umdei ubabha ka Bible ka ong namar uni sordar ulale ayu kadon ke bon ki jing mudui bat ya uni la mudui ha u ba uda penserwano ya ki ba udon ki jong u ya uni sordar ula syak mudui ula syak ayu mudui ha uni ubreu ubaruspa ba upen serwa ya ki badai ki jong ublay ki badai jong no ki badai jong ublay lane jong ni ubaruspa hang ni bong bat kani ka complain kala poi hauta utrai naka benta uni usordar but ule kumno hang ni uni usordar ka Bible ka ong ba uni uruspa pakot ya u but uong te ula kot ya u but ula ong ha u ka keni bangayo sngo sapang jome question mark ne dak jingkali to ai jingken ya ka kam sordar jome na ba memla shu banlong sordar hang ne wong shwa kabanun kom do wong ngalayo sngo ya ka complain sapang jome but mentang akwa ba men ai jing kenyo yang abaro ya ka ka ba melale ya ka ta ka bangala ayame but nangta memla shu ben long sordar sngap kani ka kentien ko ang ba menumla shu banlong iu sordar kan mau bah kani ka ngaku afin underline mo ko ang ba memla shu banlong sordar namar kata ka di ka kentien na uni ubaruspa kami na kasentur ke jong o but namar bo pan jingken kamut bo ai no hangta jingken umla ban ai jingken lada pide kentei breu ulok jong pi ai pisai pi marsen wan na yo ang ai jingken chwa pi tiet ayu ka ba te pihak banda sei chwa ka wei ka tiar pinda pet pinda ken penang ta pin sa ai jingken ka jingai jingken kamla ban long menta pinong ai jingken no but dei namar kata uyo ya ka por ya ka ban ai ya kata ka jingken but ha kata ka por ka bo uyo pilengo ha kata khot balai ukran sapang ka jing le ran namar balai hang ne uong usdang ban kran halade ba uong ne onda kum tau sordar ula ong halade usdang ban perkhat ya la ka jong ka jingem ka banong ko kumno ngan le ke uong kumno ngan le na ba ukun rat jonga
unsa shimno ya ka kam sordar jonga usdang ban perkat lada uni ukenrat utrai jonga un shimno ya ka kam nanga ngalek kumno ngano evi babon ba nangi ngi sakut hang tahi lada ngadu kam menta kasengi ngalek yusho ngan trai da kai ngan bam da kai ngan besar da kai bat kum ta ter ngala banong film dei tang uni sordar kadang ni kecing perkat jonga ba jong piwe kam tam kum kene ka por menta ka business ka herba but uji su ukran ya ki senran hang ne namar kini kim dan ye roem kira ilot ki ke baro but ustang ban hikai yaki wang ngang di beruspa ngan shania na em ya pi kena uji sum dei bedok lada dei bedok em ya ka jan jong em kini ya kalai te ban shem dia kata hang ni ngong fi Ukraine lang ni nga beruspa marsin kau dan kau kikmi kikpa ki perkat kila pentia asingon cisu ang pi pentia asingon pim tim ngade mano nganget yang ta lai ngot kiwan ai kat bamon ai ke kak siar berkai kemer bar kejing yubi nganget kata kesemrat kala kelak oh semau bi namar balik utrai kerdo ye ruam utip Henry Ukraine sepang gini ki sorda pi pin le kumno ha ka to por namar pi pim dei manga wong Henry nga ya pi nga penlong sorda pi pin le kumno da kata ka resource da kata ka jing ai ka bangangan ai ya pi but uniu sorda namar shwa jong ne patsim jing kenyam biang lot banganong ya pi munjur ne am bat nga bangidon ha ka sngi ka bakado rakti pi munjur bat nga baron ka sngi kado la pi pat munjur bo baik ti cepo Fiang ngam pat dai si kado ra ki ti bo ong mek la im si kado 100% hang ne deyam si kado mot si jing bishar lawan da le kumno ha kata jing bishar da utrai u bishar yang ngaba dia pi yo ngam ma pi long ne soda utrai wong ngala janwan sim jing kai ngala yu ngala janwan baniyo ban sim jing kai pin le kumno ha ba utrai wan ban sim jing kai ken Bau ni saudara wong ngas oleran tu fi ban puru ngam nang ban iu anda kum tahu saudara wong halade bawang mo ngan le kum no ngan le na ba ukun rat jonga unsa shimno e kan kam saudara nanga ban pu khndo ngam la ban lek makia ngam soleran ngas ngo yu soleran hadin jonga ne ka bible ka ong ulale kum ne ngalakut chingmut kum no ngan le wong kum no ngalakut cingmut kumno ngan le ukut cingmut uperkat ngan le kumno ule kumno usdang bat uong ba ngan le da kane ba haba on bidai no yang ana ka kam sordar begita kibriu kin khot yang ha ka yeng de khot basaw ka kreni kata de khot basan te ba ula pa khot yo we lawan ong mesaram kan no wong sa sispa tho san po yo we ong mesaram kan no wong sispa mon tho prapo upa ya kumta kalau ngo aden jong kata to ule ka kam badai ne ka tok na ngo fi balik kene ka parsi kene ka ba am namar pule bat nga ka khot ka ba pra ka ong kum ne ti u kenrat jong ula yero yo tau sordar ula ayu yero namar ka kam sni la ban yero ya ka sispa upato sanpo ya ka sispa upato prapo but ukenrat on dawan wang me best palat jisu promote bamsap ang ne kay ngong fi kene ka way na ka ba etam ka parsi nambar ka dikot ka ba praem ka penkulmar ya ka jing sutu jongi nambar hang ne une ukenrat uwan bar wang udah yero ya uta sordar bar udah ang udah yero ya sordar bamhok you know bat ka bamhok bat yero lai ban long ta to bamhok ula ban yo beneng la na bamhok yo beneng tikna am pide bamhok ne pide bahok ke keren ka tin jong blai Dai namar kata bon sen kim jukta ya gini gi yuma tang pasabantai lah hikai si sen gane bon kim jukta rai kene kadang dia ba etam ngono fi ka subject
Apa ke Bible? Namar hang ni uneu kenrat uan. Mela lek baham ah. Yu bam hok tapi ong lek bah. Kaya tapi yu bam hok ong lek bah. Mau uneu kenrat beli kum ta. Ban su thu ya kene em ngi hab ban pai. Ya ka culture ha ka tu ka por. Kan mau ke pa fi su thu ya ka Bible em. Pi hab su thu ya ka Greek culture but ya ka Jewish culture lane ki Hebrew. Beli ngakran ya kene em. Namar ha ka perthai menta. Kadon kene ka kentin baong Christian culture. Pelajar sao kata? Christian culture. Nege culture jongki Kristen. Hai Europe babon ba kiriu champang ki penan kam ngene kentin. Christian culture, not kamdaipat ka doctrine jongu Kristen. Ne ka nongrim jongu Kristen. Ngasutnat ya ka culture Kristen. Haringam sutnat ya ka nongrim jongki Kristen. Nongrim jong Kristen de gay? Kane. Kane de gay? Kaktin. Kane de ka nongrim jonga bat jong piwe. Amen. Kane de gay? Ka nongrim. Bat ka culture kade gay? Ka rukom penyat haki Kristen. Bat pensobang baik. O businessman am usutna ya ka culture jong ki Kristen. Belinga won ra ikane am namar haka protein ta kam ta me hak te recept ngi san po percent na ki jinglong Kristen ba buon kim sutna ya ka tin jong blai ki sotna tang ya ka culture Kristen. Kade kay ka culture. Namar kanem ka ta ba. Ka culture Kristen. Bat namar balai, bat akwa banong ipi. Utrai unsim jingken danga banapi. Lada ngam api ngi im kane ka jing im. Koso. Lada uni uberus padu. Pitep ka pertai ka ya la ka jong hi menta ngi padam. Su song khop bet. Su ngim dan kam da ban pet kita ngi su ong bet trai ka jing. Pitep usoi tan ukwa bahaya ngaba dia pi. Ngin ken mau tai ka jing ngin klet bangade ka siman ai jingken. Namar uneu sordarem hadu umbapat kot uneu kenratem udang so biang bah marsin kot kenratem ustep breu ya lade wangan le kumno ken mau ka Bible ka batai sepang kita ki pongot kita soti ba kidan ba sangot kidan berasi pongot le bastat henre sangot kidan umpniang sangot kimdan umpniang thau ka jinga dei thau ya ka jinga dei Hakapor jo Noah ngako abanong ibi. Noah por basna liang ngatarai barok inong. Noah labit ne. Pat ju slap. Mesna le yu gane bat tarai kliki pat ju iliang. Le yu gane. Fitep nganget yu Noah am bade sakren bentam hakita kisi sparhos nam nomor sna liang. Baru blay wa mensna lai malaya kata. Kawai ke jingkang bat mensna tangki skylight sejrong. Memdan kam mensna jingkang yet. Mensna lai malaya kata bat tama me mendon ke ying chong me kendon bat ki merat kendon kita ki beri hong tu kinong sna liu ni fitep melaban pediang bat fitep si ong kum ne scientifically fact ki ong da wan ching kinyo jumayam syab ban wan kinyo jumayam ki batep ki de ki merat ki lap ya kata ki merat ki la sutu lupa syab ban kinyo jumay pangasutu hakapor sono waro ki merat ki latip lupa ya kata dai kata ki kloy benrung ha kata kalien ngi ke ngimtep ngi ngilong kom no yo thia kom itu pongot te soti baro yo thia tep don jing dei nam dei ngano fi uba hok ru thia uba mohok ru thia hari ka jing per ko dei uba hok habo thia ka Bible kong arngot kini thia yo way on rong no yo way on ino arngot kin don ha ka jing teliat yo way on ship no way on don sa atu jing teliat namar belai kasyong haka jing adai ke don umpiang neam kadon iyo umpiang neam bat kata ka jing adai bat ublay am kam dai kat no banga connect bat ublay kadai ba kat no ngalong usordar jong ublay gue sordar namar ublay abo pet yang aba dia PM dai sordar kan ma ba yu Adam haba ustau yu Adam haka kpereden ulabo ya uban manage ya ka kpereden ulong ayu manager ban peniat ya ka kpereden Handrek undai malik haka kperden. Dai namar kata uang udak bo kendon ya manager melak ban lek lut ke baro
tăng nó nêu điên mềm lây mềm tiệp mềm bam nhà cái chính tiệp bà bà bát nhiều udah khang yo ya kata Fi kini kini pindah ladur Genesis dang baik bangi day manager. Shua bangingin day ulabo ya ulur shai ne ya Lucifer lane bang Hallel ya utala bo banlong manager ma ula shem ya kajing bamhok ha o ha kai zikil arpo pra ka onda bala tayar ya handai la shem ya kajing bamhok namar ula persniu ya kajing start u blai u shop noi u shaka khando but u bo no yangi bangingin long hari wat ubriru ukam yang tek hakata kajing long soda ublei haban beno ya utau ubriru nang ta badu ang menta me kelik trei dala kajong kekti men jao la kajong umsep ban men yo la kajong kabam henry ublei udon ya kajing snei kumba ui snei ya uni sodar bam hok udah ya ro but udah ya ro ya uni but uni bale u ya ro kata de kajing kali patong kam kum non ya ro ya uni ubrio bala ong udah ubam hok ya ka sispa utho sanpo ya ka ba sispa utho prapo kataru yo jing ya ro lama pi haban tip ya ka culture meneng ong ai fi ha ka to ko por ken mau bet la sanshar da mano ba sanshar ha ka por jong jisu ya ka perthai ki rom but fitep Berkiro mem ki pelaj tender man kapor. Hak to kapor ki sordar barobor de namar kata ki dom yo jisu haba ulek bam hak yen jong sakhayas. Nama uniru de sordar. Ude baruspa. Ude nongkrong. Kabamot ula de shem lupa ya kam na ki rom. Hang niru uniu sordar ula de yo lupa ya kam. Tu le kum no shumot mentanga ai ka nuksa ya kan ka benta. Kum namat long tra ya kata jaka menta pila ban krong by parking lot nganong via po muda kompleks hari pim day try jong to ke building pidai nong tang nong peniak kumu sordar pim day try te sabe sorkar baka sorkar kala nganong kapor kala ka sutu pi peniak bakla kala ban terminate no ne ban pensange no ya kata kam ke jong pi kata ka dei but hang ni sordar ula dep shem lupa ya katenda but menta kador kasyong hao. Padahal por jeng ki rom kalong kumta. Ki ay ya kanono kejaka katu kari bapinle kumta. Bad uang nalor jong kata pila ban sim mapi kador. Henry ki da bopat ke limit ba omday ban tam na kata percentage. Henry kila dap ay lupa ya kata. Te uneu sordar ule kumno. Ngakwa banong ya vi. Kutu udai jisha kador bande san putingka. Ude hakador sispa ya kata. Cuma ne mikrofon usong dor sanpo tingka ude sispa. Ule yo haka tender haka dor sanpo. Henry ude pat haka sispa uyo nong bet arsha bet. Ya ke uyo nong bet arsha. But kani kapoi namar haka tu kapor ke don ke limit ba pimla ban le hadu kata. Ba pinde cuma mata ka try ka pade jaka sanlak Peterwa sanpo lak tatam ya habrem. But kani ka penlong yo sodar ba undu nong kadaw bale kamya chu ka kam jong u. Namar boleh ulah sim dor palat, ulah penhe ya ke dor palat bat ke kam ke jongu kam ya chu. Dei namar kata ulah yo sngau chapang ke jimu dei. Bat uang balik ke kam nga kam ya. Namar bau new sordar ulah penkiu ya kata ke dor. Bau unyo nong ya lede. Ulah peniu penkiu ya kata ke dor ban yo nong ya no ya lede. Bat ke kam ke jong une ubriu uberuspa kam ya chu. Namar kador kalahe palat. Berkata ke cing mudoi kawan. Badai namar kata ka bamot une manager nang ban penya yang ne kam. Ukot ya wang ajing kenyo yang baro. Bad hadin meladap angan yang ke jing ken baro men se eno yang ne kam ngan weng ye men yang ne kam. Bad une sodar usutu mata kawan ke jing kendet ben riu ho. Ngan le kumno. Ule kumno usdang ban let ban settlement. Ne ban lek ban penbait no ya kakam. But haba ulek ban penbait ya kakam usuto kan. Dai kata usuto kan ni kadai sispa pindah pule manta pin suto ba utip ya kador pe yang ne ong kom ne. Dekat pesan. Ula apa khot bu ong kat no meket ram no kan rat jonga. Ute ula ong sispa mon ka ompniang. But uong ute ula ong to shim ya la ka kot kular shong kumne ru tho sanpo. Kan mau uong hang ne ka banung kong do kada khot ka ba hakada khot ka ban riu ka de ka ompniang ka de ke
ya ka peniang upat tho wang tho no sanpo hak tu ka kot meshim chispa tho no sanpo nang ta ukot pat sa tau we anna kum ta ula kli tau we meru kat no mekit ram ula ong chispa mon ukau ula ong tho prapo belai ya ka peniang upat tho be marsiteng belai pat ukau tang prapo ta de ke jingkeli belai yu umle kumjo lada ka peniang ya ka chispa upat tho sanpo belai ya ukau ro upat tho sanpo Namar utip ya kedor. Utip ya gay? Ya kedor. Ya ka peniang lada kat no sanpo mod uken rat unyo nong bet. Henrika dor jang uko kam long gumta. Ka kam he. Tadai kata upaot tang prapo. Ba une uberuspa unum du nong. Namar kata kadai ka dor try ba utry padi. Ka jing du nong kadai ka jong u. Ka jong no? Kajong utrai te umdo nong sitengkaro namar udebet ya kata kador ba utrai pade hanre ka jingdo nong kade kajong no kajong namar kata kan nong ga ba ujushim wang otno wang ayuno otno but haba uta ukerat uwan uyo iya ni sordar ba ustad but uyaro namar ukloy bandu nong ba ukenrat unyo nong Amen. Ngi long kom ta. Perkat bau ne ukloi bandu ya lade bau kenrat union. Dai namar kata la ya ro ya. Namar shwa kata am lada umpat ya nong am umpat pelat ya kamar. Hari mentah wang tang ba kamar kan ya. Bau try jonga unum do nong ngakloi. Dai namar kata utrai upendan kam ya ne kemtien wong kom ne. Teu kenrat jong dekat bapra, ukenrat jong ula yero yo tau sordar bomhok, namar ba ulale sian. Ulale ayu? Lale sian. Lale ayu? Sian. Kan mau bet, pinum la bantri kan onuga kam kayi lada pim sian. Bible ka ong, jamnur kumwe? Jamnur kumwe? Sian kumwe? Yanu ong kata. Uangnya no, hah? Uang iki bangitnya, hah? Bangit? Uang kumno, jamnur uwe, sian kumno, piasian, pitep basuk do bentok dia bangit. An keren ni bisa, basuk do bentok, you know? Matkum ki pastor ngila satok rebut sian dah di namar kata. Haka jingim sian na. Ya ro yu ni sodar ba usian kan ma ko ki bangai long ki basian. Long ki ai? Ki basian. Ki basian hau try ken dai ki sian ban pu na dien. Namar ki don basian ban pu na dien. Long sian naga benta jong try. Amen. Berka Bible ka batai hang ni yu ni sodar la khodo basian. Bar ulah ya ro ya o. Pitep Balai hang ni pat am berkeren. Ya kani ka benta. Ngakwa ban pini sisu kani ka kentien bau Jisu ukuran hang ni nong ka kanri ko aspel Lukas wong gum ni. Te ukunra dapat bapra. Te ukunra jong ula yero yo tau sodar bamhok namar ula le sian. Naba ki kon jong kani ka perthai ki khamsian halaka pateng ban riu hi ban ye ki kon ka jing shai. Mano ba khamsian? Ha? Ki khôn ka Bible kong ki khôn jong ani ka perthai ki khamsian halaka pateng pitu kitu manusia ki ong ki bestat ba mentah pa prikim dei ki bestat mentah kani ka pateng lawan da ki wei pat ki bestat mon ubreu bestat udan tah ka si pateng ubesian henrei ki khôn ki jong utrayam ngakwa banowi ban ni ki khôn ka jing shai Balai orang ni ban ki kon ki sai. Nama ngiem busen ngiem dasian. Hari kamau kene gawai. Ngidai pat ki kon jong jing sai. But kene gawai ro ka kran ngi. Pangim dai ban long biet. Ngiem long ayo? Biet. Ngiem long ayo? Biet. Kamau blai
Wang dan sipong ngot kita soti. San ngot kita start, but san ngot kita babiet. Haka hima jong belayam, ya babiet, ublay wang. Ladaki babiet ngajiet yaki, ladaki kim start, kim la bandan banta, bat nga. Namar balay ki babiet kim kwa bandan jing day. Ki babiet barobor ki nuat ni kajing mentoy lade. Mano babiet? Kata ni kajing kelim, mano babiet? Ubabiet yung wang ba umdan niyo? Umdan way? Play. Berbebun rung ilas sang ban ngait dia kata, ngingit lupa yu ubabiet dia bom dan play. Namar balik kani gede gede bayu. Namar ngihap man sung tu bah. Kepertayam kesian balat. Kenma usai tanam umwan man penahap ya pi kum tu. Un penahap sian nangkong ya pi un penjai tu banduai. Baar nai puli ketin jong belai. Balai ya bet tang do men siam. Kul mar jeng em. Men siam belai oi ngali do saklau, pinai saklau. Men siam belai oi nga bang adai don shobat pisia. Pira lek chata. Kapa cia ba namar la ya do men siam. Han rei la bit ha ka jing duai, la bit pat ha kai ha ka tien. Belai ora namar ngau ngakwa ban hikai ya pi. Namar ngi ki bangai ngem siam. Ngem yo. Ngem siam ngilong bit ba. Ngilong ayo. Bit ba. Ngi bit ngi start na kumbangan. Dia kata ngaju hikai barabor dan gini pastor ju hikai barabor. Kan mau habaya day para bangai jong pi. Ngi ki pastor ngem dan ni kajingkit klik halor kata. Hapsian. Habayo. Hapsian da kum ki para bangai ngi habesian. La ka de kajing syakuri yo blay lane hakanono ka benta. Nai teng ngin sya penbit hakane ka pertai. Ngin sya ayo penbit. Tang pengilawan jaseng am wat mut lalong hok lut baro kidon bamdai bawan ka download ka baitro. Nama syaitan umwan direct ke Bible kong uparsian arti mutil nong ke balai ke keren bo uparsian de bandrung. Rawan direct kasuk tebi. Cuma dang doai syaitan uang baik. What doai kamsuk ta dumok jema syaitan. Umwan te kum ta. Umman man pensoi yang kum ta. Kum mangingi perkat. Namar balai mauru dei wasian. Ladang ngingim sian palat ban mau un penhap yang ni. Nakaburom ka jong blay. Dei kata man kaskingi hap yo ka tien, baka tien kan tho ka down lang kiniap jong ni. Bangila man penhap yo syaitan na ka jing im jong ni. Ka Bible ka Quran. Dei nama kata dekat bakandai wong. Nga ongro api tu penlong ya lede kilok dak spa bam hok dak ai. Kakame ju ai mende to la batai la su tu. So ka spa bam hok, okay? Spa bam hok. Kening ka pisa am ka Bible ka ong mo. Ka tenrai cho ka jisni borok de kai. Ka jing eat ya ka. Pisa the root mo of all evil. Ka de kai is the love of money. Ka pemut kamdai kapisa kada kajingi ya kata kaspa kajingi yo kajingi namar uji su uyoi baham bakini istanran ki namar balai ki namar kisu thu bah kan ma ujudas ulabot yo jisu kam ya kapisa wanane so ngimdap ban ay kini Philip Ukran ya kata nang tang anong ngepi kaktin ke jong blay ka kran anong fi Petrus omdan de ban ay kaksiar ke rupa namar balay kisuto bakani de ke badon kamba balada bakla bakani ke spa bam hok hakanu kanu ke jing sakri ruam kan poi ke jing esrut kumbajia hak kam apostol nong ke basan Ananias Sapira ke de chongki kim suto ki wanra bat ki bure no kawan ra mania ke jing yam hey baki telot ki ailot syakri ki chong blai hadin ki esrut ni tinglim kimi ai bam bahari ngi kum hado ki apostol ki ong jet teman basan ha ka jing shisha dan teman basan menengkong ke jing jet teman basan ki sa ong de kini ki apostol hab jet no de ki teman basan dai de ki apostol namar balai bat menu bakalas teman basan Stefan uang dai teman basan de kala unong yalap ukloya ka ban yap namar balai kata kam dai ka plan jing shisha ka ko ki hapan jet namar kami ka jingkul mar ka badai ha ka pisa ki jet ya kita men basan begini kin penia aja kata kulmar handai wat ka jing sakri halor jong kata ro ka khalam sham labet ha bala jet namar kini ki bala jet kim kwa ban pet je katu ki kwa ban yalap de kata Stefan ule yalap umi par so way ubakerteng Nicholas
Hei haka kitab jing penpa ukala Nikolaita. Unile wan rak senon lak jong ka jing hikai pat kumu teman basan. Pin pule ong kan nong rim ne ka jing hikai jong Nikolaita. U Nikolas ukerteng haka kam ki apostol ukala long Nikolaita ura lak jong ka jing hikai ong bam di kat bamon. Wan rak senon. Kadi ka mata meh la dam su tho bat ka spa bam hok kan mi bai ka jing kulmar. Kan mi gai ka jing kulmar. Namar belai klem su tho. Dai kata utrai wong pelong lok ila dia kata spa bam hok nang ta uda ongro ba onda ba lapoi ke bakut kin pediang ye pi syak kita ki yeng bam jekut syak yeng ayu ngin poi kumno syak yeng bam jekut kum bangai em kade kumno bangin apandon kam ya ka ai ka ba ublai ayang ngaba de pi nama kanong fi ngi kum ki bangai ngi don kam ban ngin trai ya ka ai ka bangin ngi yo kam dai bangi pelot haki kon jongi tang hang jongi hari kam tam ngi pelot hei bakiwei kentip ya galenti ka jong trai amen pet ka jing ai ka jong pi kani ka jing ai ka jong pi em kam lek na ka benta ya ki bayap hari ka lek na ka benta ka ba em baki ba em kentip yo jisu amen ki ba em kentip ya no de ka tau jisu ang penlong lok bat uong sendan ladam la ban shania ya pi bat ka spa bam hok mano ban shania ya pi bat ka spa bam hok Mud kini ke pisah bangadon hak pela lada ublay shania na kata shania yang ai ka peneng wow ngade kata ngasih kai ba what Japan bikin show ne imei pa ko gi khna kudang don hane namar pi sayo man kasi imei pa si ai pi santengga ne si potengga ne si tengkaro nakata lada pimla banon ra ka jing ai ngo pi pan na imei pa ublay yo i ya kata dai kata ublay kur khu be imei pa pi man kasi pile kum nong krok man imei pa ba aisa namar pi yo ta man kasi ka to di jong fi da lada pinang ro dang red am ublay kur khu ngasu tho ro ba kala bamot ya kane ka benta mangam dai ban pan bai ken show lada ngapan manganam ta ublay unom la kur khu namar ublay utip ka telong mi ne imei da kur khu ya imei Bangin wan lam ya kata, badong try ngawan lam ya kene, ngan long hok namar balai, kumba. Uni usodar bam hok usdang ban long hok, wang thok ya kata wang lada ngado nong lele, try jonga dei bendo nong. Pisu thok ba pi wan lam ya kata cinga em piong, ngam lele yang lada ngahab ban ya kejat, utrai unyo nong asyong, pi pan ya ke kali na utrai, pi pan skuti na utrai, pi layat kejat kat no nam tau utrai bu utrai di ban ai pi. Kidon bawan jasa henning anum sim kerteng ngiyo i tu kipor wan nong thmai ba pli da ka kejat baik dei hok mata kini ok kali yo skuti uble yo i kata ta wat ila jong ring isu tho ta ban sha shakri da ka kejat ta laistem da ka kejat hang ta em utrai sedang ban kurku namar ulas tang ya ka ban shania lada umla ban shania ngofi shuduai bet em unum ha ba ye ruem ha penlong ila de bo uble ula ban shania ipi hato uble u shania ya ka ktin ke jong u ha ka shentur ke jong pi Bapi le yalap em pin long hok ba pinum hak pinum kelon. Hai kini kesengi ngalai i kita ki breu ki ba yalap kumta tangkat no la kelon pat belai. Namar belai ublai wong amla shania e pi kokon. Bat kam tam pi kam la ban yeng ba kata ka jing sha shania ka jong utrai. Ke ha ka jing shania utrai. Dei namar kata ha ka malaki lai wong. Pito ne em piluti ne em ka ong ha ka tin kasih stona ong luti. Aku apa no hilu tiang kumno, haki cingai ngo kawai ni kasipo, ngimlong hok te badu blairu, kumno blai un kurkuru yang ni, syakani kawai kebenta, syakani kawai kebenta, namar blai uneu sodar bam hok em usdang ban sung tho wong, nga terai bad uneam datang kawai ganong, bangangan yo nong, usdang ban sung tho, ngetang bangala don bad nga day sodar jeng ukalabiang, ot sanpo, prapo. Ngakwa banovi tang balak khot ya fi dei jong utrai em kalabiang te wat syakri yo blai tang nam ta kanong lade tang bangalayo ya me kalabiang kiduna bangila ban ong hakini kisngi kumbo Yohanes tong penbaptis wong ai ba ma u un man kraw ngangan man red ka e ba yang ngi ban ong ya kata namar ngi kwa ban kraw lang handu trai uang ngakan tiu ya ki bas ngoret amen uneu sordar ngangai ulas sarong ba nangkong hari ke ni ka jingwan pancing kenyem ka penlong yu ban red ban nganong ye pi kam da slam shu bang ya ma pi ru haban ai jing ken habanai yo habai jing ken
Berobor ngihap long hok daga spa bam hok hakmat jong ublay. Ladang ngingim wan sa kacing long hok nanong fi kacing kerdu kandun. Dari kata kitab Hagai kaong fidon ka plaba pe mablay fitep hakapor jong Hagai kila snai ka ying lejong kim dan pisa ban snai ka temple. Bar Hagai wi tu lupa ublay unum kerku ya pi na fidon ka pla ka ba pe nam tau jong ublay. Ka pla yu kabapay namar pipan ng kami ka spa bam hok tang nakabantaya lade kani ka spa kabapipiyo ya kabapimla banra pisna nakabanta tang ya lade day nam ta jonga day nam ta utrai udah keren haka dekot kabakat lai wong dan uba syakri ubala ban syakri arngut ki kenrat kan mau kani fin lap nang gospel Matius ro pimla ban syakri ar kenrat kani gede bo wonra hang ne beli gospel Matius ka batai tang ka Tuhan kani gede lang bat kata nang tau wong pimla ban syakri ya ka spa bat ya ublay kan mau baik ka spa ka de ka cingkal khu ka ba ublay wai hanga bat api namar kani ka kendo ka bangingi troy ka de ka jong try bat ladang ngim long hok ya kani bat ublay ngakwa ban ofi ublay umla ban kerku yangi umla ban yo ban kerku yangi kidan bon ba ngadang don shu handai ka po kam sha har kan mau hang ne kani ka spa ba bu ublay wai hanga ba de pm uai nakabanta makumnongin pendon kam nakabanta ka borom ka jong nakabanta borom namar ngi baro hakaway ka por ngila julong ki sodar bam hok hakapor bangimpat kala ka bamot ngila julong ki sodar ki ba perkat tang ya lade hari hadin jong ka jingkala bamot ngila suto ya lade ngan le kumno ngiwan ban bot yu jisu ngile ayu hadin jong kata ngile ayu ya lade har kata but ai kene kan ngam keren yang ni tangi batrai hanre wat ikini kena badang pulero pile ayu na kata ka jingkal khu ka bo blay ai pi pile ayu mo nganong pi habang puli ka wi ka kot bakumno upha ya kata ka jingai ka jongu sakiti ka missionary lang babo usha jingen u fasting day bu fasting banyo bor no blay ba unyo jing pelat u fasting kenang ba unum set ja ha ka yeng ha kata ka sni ba kata ka pisa ka ba ula ku ba dan kaman pelut ha kata ka sni ha yeng upha sa ka mission ngingim dan kum kata ka sacrificial gift bangila ban ai nganong ibi ngingim suto na marmale ngila hakane ka pertai balong bagin si ursa bakamlong nganong ibi ngidan hang apateng bere bakamha lala fikli na kimi it ki jongfi bapli maki dan tanggawe ka jan bakin pong sha bakin sum ki satchwa ya kata ka jan ki ap hado dar kyang bat ki sa sum bakin sa pong ya kata ka jan ki ka ja kim dan ja ban bam kedang maki ban kedang teng ki haban shim nganong ibi ki haban bam da hadem ki haban bam da biskot ki haban bam da ki weipat ya ka ban kedang kim dan ja ngi mentapat ngila bam kedang palat ban ngi ong pat dan jingker khu shong bat ki am si sngi pin su tho bakat no ka jingker do ki kim dan lach ha ka to ka por han ki la ban puli yak aktin ka jong blay ki thang dei tu sharak i bame ki shong ban duai hakmat ki shong ban puli ka aktin bat yak ban duai tang balale school class 2 ne class A ne class B ki persang ban puli ka aktin ka jong blay kata kade ngi pat ya tu struggle ngi ai ngo mentakat ni teliki light kidon kim don light hidu te maki tu kopor namar balai ki sutho kade ke jing em maki yo kade nam tau blai mangi menta ngila klat ya kata babon sen nganong ipi ngi dei si shakti ki sodar bam hok u jisu si shau dei tau baruspa ngi dei sodar bam hok habu jisu wan pani kendo yang iyo ngahaban bishari pi pinle akum no kai kata ka de jingkli haba pin te bo tra wan bishar pi klo ban pani kendo no la de ban ong atra ngan pai no shame ngan pai shame na mangan no pi koi ka sing haban yang kum ki bangai ha ka jing shong bisharu kres tada pi ong ngam dei bangai pi haban dan ka khat bali ba kraw kata le khamma chi sho berkat ada pi yang akmat jong trai lada dan pangsingat kan long kum no ya ka jing wai ngi wai pin dan pangsingat nem hari perkat sisa lada yok pangsingat pilong kumno namarunong pi hakado kamle ai ruem pi hakado pi shu utsa tang ka jing jar la jong pi klam perkat bangada penem ya pi ki wei ki don kam ban yo jing em lang ba jong pi la le ayu ya kata